upra ndi upra khasi la benong di upra West Bengal kani kabangi la lap hadin bangi la bishar bhai kini ki jinglong jingman habede election ke berang sudah kata ke bangala ban kento habede kanika jinglong VPP West Bengal jinglong VPP gadur bulal sila benong jongka TMC hapo rekhasi ketika VPP ke lingbaki sakhi ki babon ki bangi alam te kata hi lada habban yakun election lashim snem kum ki MDC nga so benong ba nila itu iki opponent jungi kanam dan jing arta tianshu bat lada dei upra khasi la lesi la bendan ke jing yakun hendai lada dei upra West Bengal num shanslem kanang wan phai yang hikan Pileng hapo moring keneng konstituensi kajing job jongka VPP ka banding kong hika daw kadai kajing yarap jongka TMC kajing yarap jongka TMC ban palu baro ikibrio jongka parti jongki ba ikiwe da kinu kilenti ban kershan no ke VPP diba ngile aklat kan ten sumno kani di kalanya hakabaki breu kinya persa be hiken mo te khamtame hapor ba phikwa ban le ke ka ba compare ka politics ba compare ki breu le te kin wa daw be te nga te ngam da nga si ong hi breu ki supporter jungi ro ki volunteer jungi nga si ong ngim de banya sngap thande humde ban susha yalam dakajing songset ken namar ba kitikin ong ka ba ki kwa milai te ngiru ngihaban peni pada dakakam mo khamtam kini ki besangut bulan ka bor le te kin haban peni susu mo men hakani kilaya kren assembly ka to te wat hapo constituency jong ki kin haban susu ki kam ki jam te nga thai suki ki ber sa suto ngam jukersan ki ber kin sulong songset bakin su yalam mo bakin sai ka jing songset bakan yalam ki